kublai shibun ipi ki parlok teman takamit an sedang biang ye ki jing ialehkai jong ke Champions League haka baka Real Madrid kan sai kun persya iaka kairat haka por shipeu baje shipawa man men kat ba ujos merono un sai kun persya iaka klub ka ba uije kata ka de ke Chelsea ka ba ulak coach haki por man shwa haka ba ula dan bantaro haka history jongka da ka ba ula la aban job new ligi trophy pat ka Chelsea kan thop lai ligi Premier League Henry Mynta ujos merono ula dan haka liang persya da ka ba ula longkum unong yalam jong ka Benfica bat kane ka jing ialehkai an sai ialehkai haka por khat arsteng snya kat ba ka Liverpool ro kan sai kun persya ia ka Galatasaray haka ju ka por bat ka Bayern ro haka ju ka por persya ia ka Pafos bat kiwe de ki jing ialehkai kat ba na ka liang ka Inter Miami jong Lionel Messi kan sai kun persya ia ka Chicago haka jing ialehkai MLS haka por san tek man step bat Mynta ka Inter Miami kadang don haka kerdan ka pasau haka miet ikin point jong ka MLS kumta lada ka laban job ia ka jing ialehkai la syai kan sala aban kiu haka kerdan ka baar bat Mynta ki jing ialehkai jong ka MLS kila jan poi sya ka bakot kat ba ka Al Nassr jong Cristiano Ronaldo kan sai ialehkai la syai man mit haka por khatwei saupusan PM persya ia ka Al Zawra haka jing ialehkai AFC Cup bat haka jing ikundu jong ka PSG persya ia ka Barcelona haka jing ialehkai Champions League ka ban sai ialehkai la syai man mit haka por khat arsteng snya lakhmi ilti bha bakan salong ka jing ialehkai ka peit na namar ka PSG haka sama ka baldep kalong ka wena ki best team hapo Europe haka bakala penmi ru ia onong job jong ka Ballon d'Or Dembele bat haba phai na kaliang jong ka Barcelona ro ka Barcelona hakini kisingi ka don haka form ka peit na pha ia kirkom ialehkai jong ka Henry haka na ka jingi kendu jong ki kam shem la urlang kumbal khami ilenti namar habaro arliang kini kitim kiladu ia kiki player jong ki da ka ba kilmat ia ka jing injury bat na kaliang ukus jong ka PSG ro Julius Enrique ulong kalong ka basngaw le rai ba haba khadu ka PSG kan sai kun persya ia ka Barcelona bun kinong ialehkai ki man saw na baro artli ki kan hon bat ulong shushu ba kalong ka basngaw le rai yo ia Hansi Flick bat ia kinong Christian jong baro artli ki kan hon kumta na kaliang jong ka Barcelona lakhmilanti ba Rafinha unami madan Juan Garcia Fermin Lopez bat Gavi kat ba na kaliang jong Ubalde lakhmi ilti ba ula ban phai bat na kaliang jong ka PSG Dembele unam la ban mi madan Marquinhos bat ia ujone was 4 la ban confirm kumju ru ia duwe kadang don ka jing tatin bat ia witen haru kumju ukwaras keliaru kumju kat kum ki khubar laong hanrengit sai peit ha kata khasmi bat baba nam miss ye kini ki jing ialehkai pila ban follow ye kalink ngalabu haka description ban yo ban page football kublai shibun bat klet ban subscribe